Kohimen kopara bayid hautrai Jesus Christ. Ni ai kublai epi naka Holy Redeemer Renewal Center mauklam. But ngidang iai beteng ia ke jimpuson jongi halar ki pop baper kum ke jimpen kre jongi ban penyasuk bad utrai ban penyasuk bad ka beneng ban yomad ia ke jingkala ka bamut basisya ha kene ka por jimpen kre jongi ko himen ko para ngidang duai na binda jumpi ve ki bashim kia halar kene ke jingi kai baro bad ni ai kublai piru ki bashim kia ban sam ya kiwei ban penslori kiwei ban singap ya kiwei batoin jumpi kenamba baro mangi nginyo penkare ba naga binda ka sakramen jimpen yasuk uji sun karku ya pi baro ba don bintalang bad kaneka center bangi duai hamal ki video ka bangi penmi naga deka center kan kit ya ka jimpen sle arsha halo jumpi halo ki inga sem jumpi baro kadba pisngap minta kasngi ko himmen ko para ngi puson halor ki san Tylli ki hukum jangka balang minin ila puson halor ki hinyu Tylli ki pop bakhraw bad ngila puson ru halor ki hinriu Tylli ki pop Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid kito ki bambat snap ya kita ki jingi kai baro snaba wat ha ka YouTube ka link kadon ha ka YouTube bad pila ban type ru ya kumno ban pen kre naga benta ka phla pop nek ai kerteng jonga ne ka kerteng jonga Holy Redeemer Renewal Center pinsa lap ya kini ki video baro badon bad ngakwa baro mapi pin puson nadu basta kenampa ke jimpen kre kalong ka ba seiso bad lada ngi puli naka kam jongi apostol kaba katlai ar hadulai nilaban yo ka jingle jongi apostol kabba kidang le ka niam gerukam yautrai bat ki yasha jingit Mynsiem Bakhuid ula ong haki to pin kerpang nagabinda jonga yau Barnabas badu Saulus bakinle ka kam kaba ngalamang nagabinda jongi kila sha jingit bat kila duai kila bu yala kikti halo jongi nangda kila pano yaki ko himen ko para kam jongi apostol ka karen shaikadar halo jongi yake rupkam yaki bangit kila im hapo ka jingelam jongi apostol bad baro ki nombu jongu Chris ke bela bod ya ka kerteng jongu Jesus Chris kila kongu kat ka ba ki apostol kila batrai haki bad kila peni haki bad ngila banyoi ya ki jingim kristan jong haka kam jongi apostol bad ngila banyo nuksan haki bad hakane ke jimpule minta ngiyosno kumno ki apostol bad ki nombur kila shimkia ya ki kam ban sha jingin bad duwai shwa ban shim kano ka jingrai ha ka jingem jangki bad ka balang ka ai hangi ya ki hukum ka jimbatai kumno ngila ban pendrius pai ialade ha ka Mynsiem jongi habangi puson halor kano ka hukum ngimde ban shim baneng pet ya ki hukum kum ki jimpen shitam kabalang ka ay ki hukum ka ain ban penshitam yangi henrengi de ban pet dakawai pat ka dor baro ki hukum janga balang baro ka ain janga balang kalang ka dakka shin janga jingi do baleng bat ka balang ka kwa ban kudup ya mallaki nombur jango Chris bat ka balang ka don ban yarap yangi kunno ngilaban penris pa ya ka Mynsiem ladang impat don kane ka jing sautu ngipet ha ka jinglong buru bad ni ang ka balang ka penkit ya ka jingkit ki bakya halo jangi bad mano balaban bud ya kane kum ki ne ki jingkren ne jimperkat ka wan na ki buru bamdan satya jingidu Chris kibadon jingido Chris kibadon jingido Balei kibakwa ban im rio Balei kin wad ya kalat kalendi kumno kilaban penbashu ya ka Mynsiem te habangi puson halor ki san Tylli ki hukum janga balang ngide bandon kane ka attitude ngide bandon kane ka rukam perkat ngide bandon kane ka rukam paid bad habangi don kaneke rukam pet rukam perkat ngin trang shisha ban penjana ya ke jingi Mynsiem jangi bad baro ka hukum janga Balei baro ke jingi kai janga balang baro ke jingi kai na ka gospel na ka tino Balei kadang yarap yangi
ban penim ya Mynsiem ban re sumare ka Mynsiem kane ka de ban long ka jing tumu ka bang de ban don ha ka jingim kristan jongi but kumbang itip ni pule ni puson bon sin halor kane ka Tylli ki hukum jonga balang but ni de ban sauturu kini ki hukum jonga balang ka pension nongerim halor ka canon law but ha ka lindi baneng kala tho shai ka dar halor baro kane ki Tylli ki hukum Jong ka balang bad ni yo iru hangne ka canon law ka kran shai ka dar halor kane nadu ka canon law kat praspa saupo hinyo kat praspa sanpo kat praspa sanbo we kindai spa prapo kindai spa arpo bad arspa arpo arbaro ka kadau hangi kai ka nongerin Jong kane ka hukum jonga bala kumjuru ladang pe ke jimbatai halor kane ngila banyo I ha ka CCC jonga balang Catholic ka jingi kai niam jonga balang Catholic nadu 6000 saupo uwe ter hadu 6000 saupo lai niyo I ka karen shai ka dar hadu katno bakardor bangi board ya ka hukum jonga balang ka bamud ka jingi jongo bole hukum ni de ben sautu haka taka dor kane kalong ka jingang nur jangka beneng ban penyalong kawe yangi badu kris namar kumbang ala on ka balang kalong ka met bamayan jangu kris bad kano ka jingi kai ka mami na ka balang kalong ka bami na ka donu jangu kris na ka jing kwa jangu kris bad ka balang ka im ka kum ka jingkwa jongu kris namaru jisu hi ulat seng ya ka balang jisu hi uthe ya ka balang bad halar kata ka balang bad hapo kane ka balang ni yai ni it ni omad ya ka burom jongu play bad habang ni don kane ka jing so tu kam da don kanu ka jingye ha ka jingem jongi ban kongu ya ka hukum jonga balang bad ngitip kum ka jimpen kan mau ia pi ya ka hukum banding gong jong ka balang pen sumar koi ya ke sngi ke balabu but pen yo benta ha ka mas bakhuid ha ka sngi utrai ha ke sngi koi baro ke balate ko himen ko para don bon ki jingyale but ke jingkaren halor Balei ni don kam ban shimmenda ha ka mas bakhuid sngi utrai ban ni sauto bade ha ka sngi utrai uji sulami pat ne ki bayap bad ka sngi utrai kadang yo ya ka burom lemba ke jimmi pa jongu kris kane kalong ka dak ka shin jonga jingjob jongu jisu halor ka pop halor ka jingiap bad kata sin bangi shimmenda ha ka mas bakhuid ha ka sngi utrai ngidang ya shimmenda lang ha ka jimmi pa jongu kris bad ngidang 180 ya baro ke jinglong jonga pop bad ka jinglong jonga jingiap ha u jisu bad ngidang yom pediang biang ya ka bor janga jimmi pa jongu kris kumjuru ya ke sngi balabu kerpang ki sngi koit balabu kum ka sngi Christmas kalong ka sngi kabahap hano kano ka sngi pat ya ka sngi payaro kumjuru ya ka sngi buram janga Maria teisoti ka jingshim no ya ka Maria teisoti shabane kineru kilong ki sngi balate bad ni de ngimla ban kia but kumjuru don kisngi kerpang jongi rikuit bala penbanada ka bala kitaro kilong kisngi kabang ngide ben kongu ngide ben chimmenda haka mas bakhuid ngimlong shu ban pep ya kita kisngi kumjuru kangalor kane ka jingtre halo sngi utrai namar lese don bon ki bryu kila kolmar jingmod shim nuksa kum gi nurse batre ha ki hospital ki doctor ki tre ha ki hospital ne ki bryu ki batre habar kari tendeng ki ha ben tre wat sngi utrai ro ka jingmod jong kane ka hukum jongo ble kalongoro bangide ban lap por ban mane ya ujisu ngide ban lapor ban mane ya utrai ngide ban perlai por kanang ban lap ya uble ha ka jingem jongi ka jingmane utrai kalong ka ba kongsan ha ka jingem jongi lese don bon gi bru ki babbe ki sausi na marwa ngitre ha ka ri nongwe ni tre ha ki ri ki bamburong ya ka sngi utrai ngingim yo late mas kum kini ki himmen ki para ki di ban lap ya kino kisngi ki
kibu kerpang ban lek mane ujisu tenteng namar ke dao jang ke jimpang jingshitam lese pimla lek mas ngi utrai henre pide ban wad ya kesni ba pinbiang no naga binda kesni kaba piladu ban lek mas ban shimenta mas ban mane utrai kerpang But komjuro eka jingya wanlang jogi pait kristan baro kalong gaba kongsan hakas ni utrai kaneru kata ka jingya wan jogi kadangai Mynsiem iwaya pa namar ka jingya donlang jogi himmen ki para ki me ki pa ki kon gikti bat ki marjan marpa ban mane hakawe ka Mynsiem kawe ka jimmud ya utrai kalong gaba seiso ni yoi kine baro haka kam jongi apostol ki kristan ban ningkong kila mane ya utrai ha kawe ka jinmod kawe ka Mynsiem bad kila kidya ya upu ha ka ba ki lumla bad kane kalong ka dakashin jonga jingim Mynsiem bad ka jingyatli ya ki met ba mayan jongu kris kabadon hapo jongi iveiru ko himmen ko para Haga ju kador ngidondro yaka jingikai baar hukum baar janga balang kalong pin rake yaka sngi shajingit but kisngi kindia but ladangi pe binya haka canon law ka batai shai kadar ngideben kindia naka bam do hamal kisngi toding kane kalonge jimbatai ka bawan naka canon law but bon sin ki bri kim but snauto yakane ki perkat kade tang haka sngi toding haka ayom len henre ka balang ka kentu yangi bang ngideben shakin kindia naka ban bam do haka sngi mal kisngi toding kum ka dakka shin jang ka jingidu kris ubala shayam halor ka dembana haka sngi toding kumjuru ko himmen ko para ka katkum ke jimbatai kabala kiar laki didake kalonge jingi kai jongi apostol hangdo ni yo ishai kadar ya ke jinkardor ban sha jingi hakas ni balang bad sni todi kane kalonga rukam baki kristan kila board haka bastang hendra suki pasuki ki brio kila stang ban ke instinct ya kum kine ke jingri bale haka jingem jangi but komjuro kamdam hakane kapor ayom lend kabashbun yangi ban kindia naka bam do mankasni kane baro kalonga jingi kai kabang ngidang yopidiang nadu hindai nadu pastang jonga balang but kenre bunsin ki brio kim padon kane ke jingsautu te ki instinct no palan haga jingem junkie namar kadon ka dor haba ni le yeki kam riubale namar man ki kam ladade ki kam barit ne hadu ki kam bakhraw haba ngi le kum ki kam kane kalanga jimpini dak jongi ni i toin yame ko kris but ni kloi ban le kano ka kam namar bangi don ga jingit palat yame kane kalanga daw bangi kiar na kabam do kane kalanga daw ngi sha jingit ban pinkre ialade kumjuru ngidon kamban kerpang ngidon kamban kindia na kabam do but sha jingit hakas ngi balam bardepe badas ngi todin bakhuid badok ngi tip henre bon gi himmen ki para ki kensting but ki de ben phla ya kum gini ki pop lada pi kensting pide ben phla kai ge jingtumu ngi phla knamba nangne shakamat nginnom pertu boot kum kita ki nuksa basiniu lese bon ki bru hakene ki juk kabak client ka social media don bon ki bru ki ba kawang mau ya ka balang ya ka ritiniam janga balang catholic but ki kranben ya ka jingim jongi haka balang catholic halor ki sacrament halor ka jingduai halor bon ki jingleniam jongi henrangi de ban soto shai kada u bammen u client nadu bastang badu client mentaro ban tad burom ban lebein ya kabalang tengide ban long bakusiar ngimde ban nged bij ya ke baro kabaki brio ki hikai kindriang yangi haka jingim Mynsiem jongi ngide ban pediang ya ke baro kabate ya ka Mynsiem kane kade ban long ga spirit jongka jingduai ban ka jingsha jingit bad kumjuru nakaban kindia nakabam do bad kumjuru ngide ban kinmau ya ka Hukum Balei janga balang kalong pin phla pop kalamdona shisnem but pin pediang da ka bahok ya ka yukrish Bakhuid happadeng ka por paska ko himmen ko para don bun ki bru ki ap ban phla pop ha ka por paska khaba shibun pidang kongu ya ka hukum janga balang
Henry yaka spirit Jong kane ka jingikai kalong nagabinda ki buru ki bala leitre sha jingai lese ki leitre hakari muslim kakaba kimdon kayimane ne kim sha yaki ban kiniam mas ne don lyngdoh ne konjuru don gi himmen gi parajongi ki leitre sha ki jaka jingai hangda kim don lyngdoh ban yarap yaki lese kala deka jilla kabam don gi kristan ki don jinge bad haba ka balang kalabu kane ka hukum ngide ban sautu kane kalong nagabenda ki buryu kimji yolad ban late plapop kimji yolad ban late mas kimji yolad ban pediang ya ujisu ha ke yukirish Bakhuid namar don lyngdoh don kiba pelong ki jing ke sakramen ha kata ka jakaba ke don lese kimju yo ban wan shutiru bad hakaba kinmao yakitagi himmen ki para ki badang dulad manusnem halor kane ka jingim sakrament ka balang ka penkan mau yaki kumno pideban treshitam ban late plapop shisin shisnem kamdame hakapor paska but pideban pidiang yaka communion henry haba ngipuson ialade ki himmen ki para ki badon mangas ngi yakamas ki badon ki lyngdoh hajan jambi pimdeban ong pet ka hukum jangga balang kai kumne kala biang yanga ban plai ki pop pideban sautu yaka spirit jangga ne ki jingi kai kajingi kaj balenga late plapop habangas ngautu ngadang im haka pop bayak namar ngadon hanga yaki pop ba omlong yanga ban pediang yaki ukirish Bakhuid pidemen buk kinmau kumne habanga late mas khato ngalane yang ban pediang ya ujisu haka communion Bakhuid ladapis ngo kadon ki da bakhangla dianga ban pediang ya ujisu pideban sautu kadena marka pop jumpy pimdeban buteng ban pla hadu paska henre pideban pla ha kata ka porhi habapis sautu kalam pla pop ngamla ban pediang ya jisu tenteng don bon gi himmen ki parajangi ki late mas henre ki wan pai kalam pediang ya jisu namar ki sautu ki im ha ka pop but ki buteng ban pla pop but ki khangla ya ujisu bandrung hapo jongki haka communion Bakhuid kaneru kalong ka pop ya ka jimbuteng ban plapop jimbuteng ban penyasuk badu jisu wan haba pitip pi im haka pop bakhang ya pi ban pediang ya ujisu haka yukirish Bakhuid kaneru kalong ka pop pile kanang ngangis kem katkong ke jingi kai ka bangala ai ha ki pop Pyrshah Mynsiem Bakhuid kane ka hap haka pop Pyrshah Mynsiem Bakhuid habanga tip ngadon haka pop habanga yoi ngadon kalat ban late plapop ke lyngdoh ki khajan bad ngadon yukirish Bakhuid henry ngapen slam ngabuteng kanang na kaban yo pediang ujisu kane ka kelalangga pop Pyrshah Mynsiem Bakhuid bilaban puson biang halor kata ke jingi kai kabangala ai ki kini gisni halor ki pop Pyrshah Mynsiem Bakhuid tenaga taga daw ko himmen ko para don bon ki himmen ki para ki shim kabu na kaban kiar na ka plapop jim plapop bad ban pediang ya ka yukirish Bakhuid omde ban le kane kalong ka ba pensong siaw jisu lada pidon kalad ban late mas man gasni ki le namar mangi por ngi pediang ya jisu aka yukirish Bakhuid ka yarap yangi ban roy haka jingi Mynsiem kunjuru lada pilaban bu jingmut ban pla shisin shibanai kalamba bahashi bun ban roy haka jingi Mynsiem Balei ngalong kristan balei ngajan badu jisu balei ngajan pinajan bad ka sakramen namar ka jingang nur janga ban im ya ka jingim bari balei ban im ya ka jingim Bakhuid te nga kindu ya pi baru ki bas ngap ya nga shim ya ka jingrai ban im ya ka jingim Bakhuid bad pindon kam ya ka kabu ya ka lat ka lendi ban plapop kambun sin ban ya ka ba buteng ban platang shisin shisnem kane kalong kumbangala on tang nakabenda ki brio bamdon lad ban plapop namar ka jinglong jong ka jingtre bad ka jakka bagisa bad nga kermen bay pela sauto ya kane kabenda bad ka hukum basaw jong ka balang kalong pin kershan lem ya ka balang katkum ka ain bad ka rukam minta kane kalong rukawai ka benda kawangi de ben sautu don ki bangi ki ba kershan ya ka balang
shibinda na ka shipo kabah shibun lada pelaban bu shiliang na kaba piyo nagabinda utray un pendap yakaba dona hakata ka jinkoloy Mynsiem jompi ban lesbon yakabala pide bandon kane kabayade bad kane ka binda ka man ki kristan ki bayid yaw jisu ki ba kongo yaw jisu ki de bandon ro ka Mynsiem men kristan ya ka met ba mayan jongo kris haba bi arab ya ka balang haba bi kristan kano ka ministry hapo ka balang pidan kristan omde ya kita ki rishemet henre pidan kristan yaw jisu namar ha malle ke ministry kabala pelong ha ka kerteng jongo jisu kalong nagabinda ka burom jongo kris pidan kristan ya ka met bamayan jongo kris pidan kristan ya ka mystical body of Christ haba pe sautu kane pinnum kinyum Pyrshah ya ka jing sinyang balang ladade ka Hukum sinyang balang ne kano ka donation nagabinda ka ministry ba per kabangi don ha ka balang pinnum kinyum panyarap ya ki baduk pinnum kinyum namar omde ma piyo I ay tay baduk palad ya kataga baduk piyo I ya ka met bamayan jongo kris omde ba piyo I tang ita ke parish priest ne ke lyngdoh ke ni rinium ke ba kerpad ya pi ban kersan henre palad ya ke lyngdoh pin stang ban yo I markumat ya jisu lada jisu yang hakama jompi badu kener lakati kokon yarap yanga kersan yanga nginjindela yarap henre dena marba ngim yo I ya jisu hakita ke ministry bonsin ngip pinne donut ngi kinyum ba ngi kran Pyrshah ko himmen ko para kane ka benda kalong ka ba kongsan naga benda ban roy ha ka jingim Mynsiem namar ngi yo I ha ka kam jongi apostol ki bide ringet kila 180 ya ka kaspa kadba kila di ya ka kindo kila 180 naga benda ka jimman doy baro ka balang kum Barnabas bala ban terwa ban yosnoru shapang Safira bad Hananias kiba tok ya kabalang bad kala jayu ki bunsin ngistang ban tok ya kabalang waladang idon ke jingla ban kershan ni perkat kane ke jing tre jistom jonga ngalat tre manga ngalayo tulop bad Balei don kamban kershan ya kabalang kane kalongka jingi kai kindriang bade ka baban nau bamen bapenge bijengi na kaban it ya kamet bamayan jongo kris haba ngilong ke bakeluin Mynsiem ubleru unai pahu yangi ladang ngilong kiba ai pahu ubleru un pendap pahu ya kabaduna haga jingin kane kade balonga spirit jong kane ka hukum jongka balang nangda hukum basan pinom poika poimen da kabale rong le tamasha hapadengi por balaka ko himmen ko para haka ayom advent bad ayom lend kada kilong di por kaba ngi duwai kerpa bon apdeng jongi ngi ngimju shimkia hadu kata ayom advent kumjuru hakini gis ngi yosno bon ki buryu ki le tamasha what haka ayom lend kim shimkia bha ya ka jimpata jongka balang bon sin ke perlong ya ka jingkawai klemakor bad ngite bon ha ki jingkawai komneru ki samkia bad ki pinbernya ialade ka shat ka kemen konda ter ngi pinduno ya ka jinglong jongane ka ayam kane ka ayam kalong ka ayam kaba labu kerpang ban puson jilliu halor ka jingsha shitom jongu kris bad kata ka mod kade bandondru ya ka dak jingsosi kum ki nong ni neve haba ke sautu ya ki pop ke jingtona kila yam kila shong ha berni bad kila duan kane kalong ka dakashin bun sin ngitip ko himmen ko para ngim shimla burom bun ki ayam balabu kerpang ban puson ya ka jimmaya jonga jingidu kris ngipin bernia ya kita ki ain ngipin jaklia ya ki jingko jongi ain lempa ka jingkain sting ya ka jingi kai jonga balang to ngidon kam ko himmen ko para ban shimkia ba ya ka ba ka balang ka terwa ka balang kam don hakama jongi ban penchitom yangi penjenjar yangi ka balang kalong kadak ka shing jong ka jingyarap yangi ban roy ha ka jingi Mynsiem ngide bandon kane ka spirit barobor habangi puson halor kano ka hukum jong
ka balang ne jingi kai jong ka balang Balei kau mi bun gi jingi kai uksuid un kran Pyrshah barabol lese uksuid un vandra ikata ke jingi kai kindriang ban pendom yangi ban sngongia ban pelong yangi ban sngongia ya ki ain ka rol jong ka balang na maruk suid shim kwa bangin burom ya ka met bamayan jong Kris u Jesu u kot u verini lemba kaneka ayom banang puson jiliu hakano kedur ngila pinsting hakano kedur ngilesting hakano kedur ngipintingit ya ka jingkuit jong ka met bamayan jong Kris bad ngidon kam ban puson jiliu ban phla lut nadu ki barit baria shadu ki pop bakhraw ha ka basautu ya ka jingkot jong kenege Tylli ki hukum jong ka balang u Jesu karko ya pe ban puson jiliu ban sautu shushu kaya ka ba u Jesu kwa nanga ka hakano ka dur ngan im hakane ka jingim kerstan jonga ko himen ko parang iduai naga benda kane bad ngi nang karpad ya Jesu ru bang nam pen sle yangi bangin de pla ban pen kreba naga benda ka chimpla pop ko trai Jesu karko kardo yangi pen sle yangi pen kandang yangi pen dimai ka jingim jongi bon sin ngilang ki kun bakinyum Pyrshah ya ka ain ka rol janga balang bon sin ngim shimla shempang kai ka jimut janga ne ka hukum baro bon sin ngila pintalot ya ka jingim Mynsiem jongi ngim shimla pediang ya ka sakramen kumba dawa ka balang bad ngilalong ki brio bala im minimum bon sin na marba ngim pad sau thobha ka jingkot jame banlong ki kon jame ngila khang la ro ya ki veiru bon sin na ka ban pendri bala ya ka jingim Jesu ngila karen khana bad ki vei ngila yalang bakala ya ki veiru kamda me ki balului da ka bakran stad halar ka jingi kai janga bala ngidon bon gi pop ha ka jingim jangi pen shai jingmut yangi bad pendimai ka Mynsiem jangi pangindup la ban kala ka bamud bangilong ki kud ke ba id ya ka met bamayan jome ko Jesu ha ka bala karku kardo yangi pat karku kardo ya baro ki bapang ki bashitam ki batiapang pakinyo ban late plapop lembaga jingyara jangi bayit batoin jangi hakene ka ayom u Balei badon bor baro en karku yapi upa baru kon baru Mynsiem Bakhuid amen ko himen ko para samlem kini ki jingi kai ha ki himen ki para baro bangin senang wan shushu happy da ka baki kai ya baro ki benda jong ka jingi Mynsiem jongi kam dame kabayade bad ka jimpla pop u Balei karko yapi